Ka sorkar jela leng baki bor district ka Ribhoi, menta kalakot iki seng bhalang ha Ribhoi district ban priang iki project lentiral, hablakot jing yalang iki seng bhalang ha kasingi hat majai ka khan riu tarik naiwing. Ka hito ka bala penpau ya ka jing persya halor ka ka jing syakhot, leng ba ubak ban karna yor ubalong presiden, habakran shikilat pathai kubor ulong baka seng ka persya ya ka isu lentiral, lemda ka sorkar jela kan pentri kam shwa ya ka isu inner line permit, kabalong ru ka isu baka jaj ben riu kala dawa bun snam. Ula ong ru baka seng kam kwa bania pen bat kidkhot ka seng bhalang, ki bala syak kem syak pen mensau, syak set bendi, halor kamat ILP, bat kumta ka hito ka kentaj ban shim benta ha katai ka jingyalang, bala khot da ka DC ha ka khan riu tarik naiwing hanong po. Bat ula ong ru baka sorkar kan pentri kam shwa ya ka ILP, hadin kata an saya keren ya ka isu lentiral, lem kumta ka hito kan ang priang satya ya katika lentiral la ha kanu karukom ru. Ni squad ban ai ni kublai ya EDC RM kurba i balak khot yangi ban idon benta ha ka jingelang khat ru tarik menta bunai November halor ka phang ban ekren halor ka lentiral te ni squad ban ai iwe statement dan ka jing pensai se EDC halor ka ka jing khot ka juki ba kumba ka jaj benriu jungi nakapor sekapor kala juyai dawa lane kala don ru ka jing ya snam lane ka jing ya mansau ka jing syak kem bat jing syak set bendi ha bai day bat ka jing ni dawa ya ka ILP hapo ka jela ka jungi te kumta nakaliang ka jungi ikwa ban kentu lane ban ai jingmut EDC ba ngimla ban idon talang ha ka tige jing khot jungi ha ka khan terik ban ekren ha ka mat ka bai day bat ka lentiral namar ba ngimkwa ban ya pen ye kita ki jing mensau ki jing syakem ki jing syaset bendi jong ki para ki hinmen jongi ki bahaswa ki bayaki ban ya dawa ya ka ILP te kumta ke ga bang ngikwa nakaliang ga hito hakan ke por jong Ribhoi district ngikwa ba ngimpriang ye kata ka jing ikren halo lentiral kat ba ka sorkar kamla ban pen urlong ya lane ban pentri kampura ya ka ILP hapo ke jela ke jungi lada ka ILP kala tri kampura hapo ke jela ke jungi dan kamsyu ban khot jingi keren bat nakaliang jungi ni sude ban nga ni pedang sobha ya ka literal lada ka day ban poe hadu khendailat rumah kumtra nakaliang jungi ni kentui ke disi seisin lane ni ai ke jubab bang ngim nom sim ya sim bata ha ka jingelang ke bala khot yangi ban long khat terik namar ngim kwa ya kata ka bang ong bangin ya pen ya kata ka jing syakem lane ke jing mansau jong ipara jungi bat ni khmi lenti ba kane ke jingele ke jungi ban dawa ya ka ILP kan urlong bat klem ka ILP hi kebun bana nakaliang jungi ni yang beh kanorem ban persya ya ka lentiral hadu kano ka klimat ka banja ha ka jingele ka jungi